Ki pajba jo ka shnong muthlong menta ka snginang kong ka khatwe tarik nai lur arajar arpuar kelayo ban kem yu ramesh dekhar we ni kirunar balalaj phet na jowai district jail ha ka singsa jan jong ka tayo baladap kane ka jing yu kem ki pajba ka muthlong yu ramesh dekhar we ni ki balasha kem halor ka jingdon kti ha ka kampanya brew ka de hadin shisngi ba ulalaj na ka tersim jong ka jingyap ha ka kti jong ki pajbhur ki balak thong yu harangkat kisan ngut ki wepat ha ka jan mit jong ka sngi ublei ha ka bagi sawngut ka syabomyap ha klau shangpung Herikat kum kadur video bala ringdur layu i bo romesh uklam don kano ke jiman saw bat jin la dajia bagi pait bhur ki kem yu ha ka ju kasngi klempep romesh ru ulangat lang ha ka ju ka jing syak bomiap Daro te dare. Don't you hear it to there? Mà yo yo lên nó đến đâu? Em phao đi ạ. Phao tọt đâu para một long này là yo. Thế bên đi nào cái này? Phao quá. Em cam rồi đặt đó nữa khiên. Làm đi kia tụi mình. Ba. Eh, hamdan đây. Bang. Bom à. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.